Hakashitering unaitung araja arpusau MP na Shillong Parliamentary Constituency u Dr. Ricky A.J. Singkon ula lej banyak kendo markmat yaw Myntri ke Ministry of Road Transport and Highway MORTH u Nitin Gadkari ya kabaula kentu yu bantuklar lamno hakaban pensnabhano ya ke National Highway Benrio Meghalaya. Haba IT ka dorkhas au Myntri u Dr. Singkon ulaang bauker pat ya ka office jong Myntri bantuklar bat ban sim mardor ki sen jam badon kam halor ke ni ka kam khnang bakan weng ka jing e jong ki pajba ka jalla bala ka dau haneng. Hakasithi na kalyang Dr. Ricky ulapan pau bakan National Highway Benrio ka di ka Surok ka bakong sanbha ka bayat lingba ka jalla Meghalaya Assam Tripura bat Mizoram bat balapan ya so ya ki sar ki bakong san haki di South Ligi jalla bakentop ya ka Jorabat Shillong Jowai Silchar Aizawl Agartala bat kut hajan ka Khaput India Myanmar. Nalor kata Hakasithi u Dr. Ricky A.J. Singkon ula pentip bagi benta jong ka Surok ki baha papo ka East Giant Hills District kadai ka bala jar Rathai baha kamtam hagi benta na du Jowai hadu Ratachera haka baki nonglet nongwan ki haban mat ya ka jing so sat tang na ka jing snew ka Surok. Bat shushu ulaang ka jinglong jingman kala nang snew shushu ha ka por liur bat ki brio ku ju sakot daki sngi ha Surok ban poisa ka jaka bagi temu ban lej bat ban benram ban pentip bakane kala yat la kaptu kat nisnam bat kala wanra e jing e ki bakraw na ka jingdo kamai ka ji bat wat ka jingdo ki bensim brio. Habatin pej bahagi ki sharp ka sharp plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai kan diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shet yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.